Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka election siya ying dorbar tawaan Lok Sabha kaban salong house nam arajar arpusaw hakabalayo i bakisengsan hima na keleng ki benta jong kari kila pun kre shat kumno ban yo ye ki breu ki babiang nakaliang unong san hima habaya keren bat unong akitin kaseng Bharatiya Janata Party Meghalaya uba Maria Hom Kharkrang halor ka jingpen kre ye ki election MP padru halor ka jingmi khubor ba weni ki nongelam kaseng unlej ban penyaso no yaladi bat kaseng National People's Party ha ka ba uba Kharkrang uliyat ho baka seng kampat yo jingtip ai halor kani bat kila shi yo i tang hagilat pathai khubor henroi hado menta kampat don satya kata ka jing pentem uliyat ho ru ba menshwa lingba kilat pathai khubor la yo i ba uba sang pliang udon jing thmu banya kun MP bat ru ban pan tiket nakaseng BJP henrei kam dei pat ka kam kabalong thikna bat kadang dei tang hagilat pathai khubor haba keli la udon jingmut ne em ban pan tiket banyak kun hakini ke election ka banwan nakaliang ba Kharkrang uloong baka syong hakaseng yano kamon banjit banru banrai ban penyang tu ngatrai ne i ba hima hi daladi hi kam ngatrai ngam payui ben dan ngone ngone ko benta bin ong hi mi bagan mi no ta seng BJP le sat no ya ngan snot no bagan MPP tamba la da di si sam taru ta kamut ka song ajeng kedi kamut subha jung we bendri ma am la ben ong ba ada tu parti mla seben mi dang tu parti ke kata ka song choice ke jung i rai subha kan bahai bin mi dang parti kata ngim dan ibn ong bat rai i le persab de ke no ka kendon ke bajong ka parti ru ka parti ke take action accordingly men shwa tang la imo la dan jing mi kot kubor ba ang menyelet te re officially hi ka padan men shwa ta ka dan ga je kran ke ba nyele MP ke ko BJP long kata ka slong ana official ka padan nothing official kan ka slong ta je pen sngo ka padan officially mentaru ka padan mo ka parti ka jing tip jonga ta ka padan hi ka no begin select candidates man pass ko Delhi te dalam poi ka por ngin satip kin select ke piru ko mo na ki riu rang ba ki bala buka tangam nang ngam pat dan ta lang pim padan ting mu ban right now em no ka kalong ni mo ngi ri party bo ka zan ka shong mai ka party kan